bad ki para mynsiem kiba kordor kiba don ha kane ka jingshakri lang ka jong phi kum ka balang bad ka district Lumthylum. Ïeng ha kane ka por nyngkong eh ïa ka ban pynpaw ka jingsngew ïa u Kynrad ba ïeit, uba la ri, uba la sumar, uba la don ryngkat myntang bad i paralok jong nga i Bah David Umbie, ba synran ïa nga ryngkat bad nga ba ngi ïa long kumne kumba ngi long bad ïa ngi lang baroh. Nga ju ong ha man ki jaka ngi ïa long kumne kumba ngi long. Ym da ka jinglah ka jong ngi. Hynrei baroh dei namar uta uba tip bad uba ithuh ïa nga ïa phi da ka kyrteng hi. Ai nguh ïa U Blei uba la ri, uba la sumar ha ka jingïaid lynti ka jong nga naduh kumto ba nga mih na ïing nangtei na pok Nongsder shapoh Ri Bhoi haduh ngin leit poi ha kane ka shnong hangne pok Mawkria, ka balang kaba kane ka sien kaba ar kaba nga poi hangne kham slem la kumba palat 10 snem. Nga ïa don bynta bad ka jingïaseng kynthei ïa ka Women's Week. Bad nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba nga lah ban ïa don ryngkat bad ha kane ka por ryngkat bad phi kum paidlang jong ka district hangne hapoh Lumthylum. I tymmen basan iba ïalam ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka janmiet ka mynta. Ka jingshakri kaba khatduh jong kane ka jingïaseng kaba 39 jong ka Lumthylum District. Khublei shibun Mrasan ïa ki ktien pdiang ki jong phi na ka bynta jong David bad nga. Bad ai khublei ïa ka program committee kaba la kynmaw ïa ka ban khot kum ïa nga shakri barit jong U Trai ban ïa don bynta bad phi ïa ka ban sang ka khubor ha kaba kum kane ka sngi kaba kyrpang jong phi ki paidlang jong ka district. I pastor iba don ryngkat bad ngi, ki tymmen basan kiba hapoh jong ka district, ki dkhot jong ka committee, ki dkhot jong ka jingïaseng kynthei, ki dkhot jong ka jingïaseng samla, ki dkhot jong ka jingïaseng khynnah, bad lehse ki para mynsiem, ki para bangeit na kiwei kiwei ki balang kiba ïa lah ban ïa don bad ngi kane ka por. Na ka liang ka jong nga nga ai khublei, shim kane ka lad, nga ai khublei snem thymmai ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang, ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu Khrist, ba long Nongpynim, ba Nongsiewspah jong ngi. Bad kumba la ong dei Mrasan ban pynithuh khyndiat shaphang ïa lade. Ha u snem 2012 lada ngam bakla ba nga wan hangne balang, nga dei u dkhot ba pura jong ka balang Pohkseh. Hynrei naduh ba nga leit noh shatei sha Bhoi nga la rah noh, transfer noh ïa ka kyrteng jong ka balang hapoh ka balang Sumer bad kaba hap hapoh ka Umsaw Pan District, Mawbuh Presbytery bad ka Synod Sepngi. Bad kumto ka kam kaba nga ju trei ka long kum u nonghikai. Hynrei naduh ba nga la rung sha kane kawei pat ka jylli ban long kum u shakri jong ka ri bad ka jaitbynriew, kaba nga ai nguh ïa U Blei, ym dei ka jinglah ka jong nga ne kata ka party ka jong ngi. Hynrei baroh ka dei ka burom sha U Blei ba kum ïa nga ba U Blei u ibit ba ngan kit ïa ka lyngkor. Bad kum ba ka lyer jong ka jingduwai, ym dei ma nga, ym dei U Trai uba don syndah jong nga. Nga shu aiti ïa lade tang ha U Trai. Bad ka suk shibun eh ban ïaid bad ban kit ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew namar ba nga don ïa u Nongpynim u bym ju ïehnoh ïa nga. Te bad nalor kane ka kam nga ai nguh ruh ïa U Trai ha kine ki sngi ba nga ïoh ïa ka lad ïa ka ban sakhi ïa u Kynrad kylleng sawdong ki jaka. Haduh nga dei hapoh Delhi ruh, ki ïa khot sha ki program bapher bapher ba ngan sakhi ïa u. Bad ïa nga hi nyngkong eh ïa u Kynrad. Kaei kaei jong ka pyrthei nga lah ban duh, hynrei em, ïa u Kynrad te da lei lei ruh em, ngan ym sangeh ïa ka ban ïalap ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Namar nga sngew ka dei kata hi ba ka jingïaid lynti ka jong nga naduh ba la pynim ïa nga, nga don tang kane kawei ka thong, hangno hangno ba nga don, tang ba ngan ïoh ïa ka ban sakhi ïa une u Kynrad babha, uba long u Nongpynim, u Nongsiewspah, u Nongpynkhiah ïa ka met ka jong nga. Ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, nga tharai kumto ka biang. i jingpynithuh ha kane ka por. Bad ka subject kaba ka balang ka la buh na ka bynta jong ngi lang ïa kaban sngap lyngba jong nga u shakri barit jong U Trai ka long ka jingphet thong ka jingim Khristan. Ka jingphet thong ka jingim Khristan. Ym dei tang u Khristan kiba don ha ka jingphet thong, nga ong ïa phi. Man u briew ka briew kiba wan sha kane ka pyrthei, nga sngew ban ong ki don ka, dei ban don ka thong. Bad ban poi sha kata ka thong, ka thong kaba kumno ngam lah ban ong, ngam lah ban batai, hynrei ha ka jingim ka jong u briew bad jong ka briew, kiba don ka bor sngewthuh, ka bor pyrkhat, kiba sngewthuh ïa ka dor jong ka longbriew manbriew, nga sngew ban ong dei ban don ka thong. Uno uno u briew lane ka briew kibym don ka thong ha ka jingim jong ki, katno ka long ka jingim kaba kordit. Lada u briew ne ka briew kim don ka thong ha ka jingim jong ki, nga nud ban ong ba ka jingim jong uto u briew ne jong kata ka briew, jong uta u samla ne jong kata ka samla, wat ki hep kiba rit ruh, lada kim don ka thong ha ka jingim bad ha ka jingïaid lynti jong ki, ka long ka jingim kabym don jingmut, ka jingim kaba kordit, namar ngim tip shano ban leit. Ai nguh ïa U Blei ba ka balang ka jied ïa kaba kum kane ka thong, kaba ong ka jingphet thong ka jingim Khristan. Ïa ka la pynshong nongrim na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 24 haduh 27. 1 Korinth 9:24 haduh 27. Kiba long ki dkhot ïa kaba la pynshong nongrim ïa kane ka subject kaba ngan ban biang, ka jingphet thong ka jingim Khristan. Ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, shuwa ba ngan poi sha kine ki lai tylli ki mat kiba nga don ïa ka ban pynsngew, kwah ban ong ïa phi ba kane ka subject ha nga hi ka long kaba ïar haduh katta katta bad kaba jylliew haduh katta katta. Bad lehse ban kren ïa kane, lada ngi ong ngi pynleit jingmut, lehse kan shim ka por. Hynrei nga la shu shim tang lai tylli ki mat ba ngan kren. Hynrei shuwa ban poi sha kata ka mat jong kane ka subject, nga shu kwah ban pynkynmaw lang ïa kane ka por shaphang khyndiat shaphang ka Korinth, kaba long kawei, kaba long ka nongbah jong kata ka shnong Akhaia, kaba don sha ki bynta ba shapoh jong ka ri Greece, kaba don ha ka kata ka kad lieng, ba don ka long kata ka nongbah kaba ka jingïakhaii pateng ka long kaba paw bha ha naduh ki por. Bad kumba ju long bad kumba ju don ha kino kino ki nongbah naduh ki por kiba la leit noh haduh kane ka por ka mynta, kiba bha bad kiba sniew ruh ki don ryngkat. Kata ka long ka jingshisha. Bad ha kito ki por hapoh Korinth ka don kata ki ong ka jingmane blei thaw, ka don ka jingthla kaba jyrsieh, kaba ngi ïohi haduh kine ki por ha kino kino ki nongbah. Bad dei sha kane ka jaka kaba une u shakri jong U Blei u Paul u la leit ïa ka ban ïalap ha ka jingleit missionary ba ar ka jong u, kata ki snem kumto 49 bad 52 hadien U Khrist. Bad la ong ba u la shong kumba 18 bnai ha kane ka shnong ban ïalap shaphang U Jisu, ban ïalap shaphang ka gospel, ka jingpynim, ha ryngkat bad kito ki shikurim, u Aquila bad ka Priscilla. Te bad la ong pat ruh ba ha kaba kut artat jong ka snem kaba lai jong kata ka ministry ka jong u Paul ha Ephesus, u la sngewdei ban thoh ïa kawei ka shithi sha kine ki nong Korinth. Nga ngeit haba u ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingïaid lynti jong ki Khristan khamtam kiba don ha Korinth, u ïohsngew ïa ka khubor Tang kiba sngewtynnat. Bad kum uta uba leit ban bet ïa u symbai ha kata ka shnong, nga ngeit ka ktah ïa u shikatdei. 18 bnai nga la pynlut ban ïalap ïa ka gospel ka jingpynim, ban ïathuh shaphang u Jisu Khrist, u nongpynim nongsiewspah ka pyrthei. Mynta pat nga ïohsngew ki don ki jingjia ki bym sngewtynnat. Haba ïohsngew shaphang ki khun jong ka balang, shaphang ki jinglong jingim jong ki khun kiba la siewspah ki jong U Blei. Hooid, bun ki dei ki Jentil, hynrei kiba la pdiang ïa u Jisu. Nga ïohsngew ïa ki jinglong jingman jong ka balang hi ruh. Bad kumta shibun kiei kiei ka pynlong ïa u ba u sngewthuh donkam ban leh ei. Bad kumta u la thoh ïa kane ka shithi. Bad kumta kane ka shithi, ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, ngin shem don shibun kiei kiei kiba u Paul u thoh ha kane ka shithi, kiba ïadei bad ki bynta kum ka jinglong jingman ki shakri U Blei, ka jingshong sang hapdeng ki bangeit, ha ka shongkha shongman, ka jingkñia bad kumta ter ter. Tang na kine ki saw tylli ngi lah ban sngewthuh don ka jingduna, don ka jingdukok ha ka rukom shakri Blei, ha ka rukom im jong kita kiba la pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim. Bad kumta u sngew ka long kaba dei ban thoh ïa kane ka shithi, ban khot bad pynkynmaw ïa ki khun ki jong U Blei sa shisien pat, ïa ki Khristan kiba don ha Korinth. Bad nga sngew ba kane ka dang long kaba dei biang na ka bynta jong nga, na ka bynta jong ngi ruh kiba im ha kine ki sngi ki por. Namar haba ngi phai sawdong kane ka pyrthei, ngi i ba ngi ruh ngi im ha kata ka pyrthei kaba dap da ki jingïaleh, ki jingtynjuh, ki jingpynshoi kiba bun jait bun rukom, kiba wat la ngi ong ïalade ba ngi long kita kiba ngeit ha u Jisu. Hynrei haba ki wan ki jingïaleh, haba wan ki jingtynjuh, haba wan ki jingpynshoi, kiba teng teng ki wan ruh ha ki dur kiba pher bapher, kiba ngi long pop, teng teng ngi sngew, oh, kane te kaba biang eh. Bad kumta ngi ngop, ngi hap ha kaba kum kita. Te kumta nga sngew ban ainguh ïa kane ka, ïa ka balang kaba jied ïa kane ka subject, ka jingphet thong ka jingim Khristan. Namar ma nga hangne, ma ngi lang baroh hangne, kumba ong, ngi don hi ha kata ka jingphet thong ka jingim. La kiba long Khristan ha kane ka por, kiba ym pat long Khristan ruh, ïoh ki don ha kane ka por. Ngi don ha ka jingphet thong. Bad ka balang, ka district kaba 39, kaba sa khyndiat noh, sa khyndiat kynta. Bad shuwa ba ngin rung sha ka, ba ngin ïoh pat ïa kata ka district kaba 40, ba pynkynmaw ïa ngi 39, u nambar uba pynkynmaw ruh ïa ngi ïa ki 39 tylli ki kitab kiba don ha ka Testament kaba rim. Namar ha kane ka Baibl don 66 tylli ki kitab, 39 kaba rim bad 27 ha kaba thymmai. Te ngi don mynta ha kane kaban khylliap noh, lah ban ong, ïa kata ka kitab, lane ban khylliap noh ïa ka jingïaid lynti kaba 39. Ngin rung sha ka snem kaba 40. Bad shuwa ba ngin rung, to ngin sngap ïa kine ki lai tylli ki mat kiba ngi don ïa ka ban pynsngew hapdeng jong ngi ha kane ka por. Kwah ban pynkynmaw bad nga ban biang ba ma nga bad ma ngi lang hangne baroh ngi long ki nongphet thong. Ngi long ki nongphet thong. Bad kum ki Khristan, ki nongphet thong kumba la buh ka jingim Khristan. Te kum ki nongphet thong ha kane ka por, to ngin ïa peit, ngin ïa puson ïa lai tylli ki mat kiba nga don ïa ka ban pynsngew hapdeng jong ngi. Ki mat kiba long ha ka dur jong ka jingkylli ïa nga bad ïa ngi lang baroh. Kumta ka mat kaba nyngkong ka long kane: Kaei ka thong jong nga? Kaei ka thong ka jong ngi lang baroh kiba don hangne? Khamtam kum ki Khristan, kum kita kiba khot ïa lade da ka kyrteng ka jong u Jisu, kaei ka thong ka jong nga bad jong phi? Para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor. Shimet shimet. Kaei ka thong jong nga, kaei ka thong jong phi shimet shimet. Naduh i chairman, pastor, kynbasan, baroh hi hangne. Kaei ka thong jong i shimet shimet. Hato ka long mo kumba u Paul, ïa nga ban im ka long U Khrist, bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. Hato kata ka dei ka thong jong phi? Hato kata ka dei ka thong ka jong nga? Te shisha, ai U Blei naduh ba la mad U Trai, nga don kata ka thong ba katba nga dang im, ngan sakhi kumta. Hangno hangno ba nga sngewsarong ba ngan ong ha kane ka por, ha ka por ba nga ïeng nyngkong eh hapoh Parliament, ngam shym don kano kano ka jinglehraiñ ba ngan ïeng ban sakhi ba nga shakri U Trai uba halor kiei kiei baroh. Kumno ka thong jong phi ki para bangeit marwei marwei shimet shimet? Namar shisien hi ba ngi khot ïa lade ba ngi long ki Khristan. Shisien hi ba ngi khot ïa lade ba ngi long, ngi khot ïa lade da ka kyrteng ka jong U Jisu. Blei u buh ha ngi ïa ka thong ba shimet shimet ba ngi long ki sakhi ki jong U Trai. Kumno ma phi ki para bangeit ba ïeit, shimet shimet, hato kata ka long mo ka thong ka jingim jong phi kumba u Paul naduh ba la shem ïa U Jisu? Khlem don jingsalia ïa kine ki kyntien ba ong, ïa nga ban im long U Khrist, ban ïap long ka jingmyntoi. Nangno u thoh ïa kine ki kyntien? U thoh ïa kine ki kyntien ha ka por u don ha ïing byndi. Ha byndi ym don ba lah ban khang ïa u Paul ha ka ban sakhi, ban shakri, ban ïalap ïa U Jisu, u nongpynim bakhraw jong u, u nongsiewspah. Kumno ma nga bad ma phi? Chairman i ong, ai mo ba ngi don ha ka lyer jong ka jingduwai, ba ngi don ha ka ri kaba laitluid. Haba ngi don ha ka ri kaba laitluid, ngim don ba teh ba khum ïa nga bad ïa phi. Hato ngi la long ki sakhi ki jong U Trai ha ka jingim shimet shimet? Kum ka ïing ka sem, kumno ki longïing longsem Khristan ha kine ki por? Ngi long mo kita ki longïing longsem ki kumba ong u Joshua, ha ki bynta kaba kut pat ka jingïamareh thong ka jong u, ka jingphet thong jong u. U ong kumno kita ki kyntien? Ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Jied phi ha kane ka sngi ïano kum ka ïing Khristan? Hangne nga ngeit ha kane ka por ngi don hangne mo, ki wan na ki ryngkat ïing Khristan, kpa ka kmie, ki khun ki kti ki ksiew. Kumno ka longïing longsem jong phi? Kumno ka longïing longsem ka jong phi? Ka long mo ka longïing longsem kaba ïeng ban sakhi U Trai kumba ong u Joshua? Hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri U Trai. Hato ki ïing ki sem jong ngi ki long kumta? Ngan ong ïa phi, ngan ong, kim long. Kim long kumta. Balei long kumta? Ha kata ka ri, ha kata ka jylla kaba ngi sngewsarong, nga ju kren bunsien ïa kane ka bynta, kaba ngi ong 75 na ka 100 ki khot ïa lade kita ki Khristan. Ka biang kata, na ka jingkylli kaba mih pat ka long, balei pat ha kaba kum kata ka jylla kaba 75 na ka 100 kiba khot ïa ki Khristan, balei pat ba ki longïing longsem ha kaba kum kata ka jylla ki bun kiba pait, kiba orpait, kiba pra? Kata ka long ka jingshisha. Ngi bat ïa ka kyrdan ba nyngkong ha India, ngan ong ïa phi, na ki longïing longsem kaba ka kynthei ka hap ban shimti ka kam ka jong u rangbah. 41 na ka 100 ki rympei ïing kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, Kine ki rympei ïing kiba ka kynthei ka hap ban kit ban bah ïa ka ïing ka sem. Ngin ym kren ïa ki ïing ki sem kiba u kpa u la khlad noh. Namar ba ngi kren ïa ka jingshisha. Peit ki jingpait jingpra jong ki ïing ki sem. A ki longïing longsem Khristan. Hangno kata ka thong kum ka longïing longsem? Kumba ong u Joshua ha ka jingnoh tymmen jong u, hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri U Trai. Kumno ma phi ki longïing longsem hapoh jong kiba hap ka pud u sam jong ka Lum Thyllung District? Nga ngam lah ban ïohi. Hynrei phi kiba don hangne phi tip kumno. Kum ka balang bad ka district hi baroh kawei, kaei ka thong jong ka balang? Lada ngi phai sha ka balang kaba nyngkong, ngi pule Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 6. Kaei ba ka balang kaba nyngkong ka leh? Hangto ka ktien jong U Blei ka ong ba ynda ki la rung shapoh ka shnong Thessaloni, ki ong kumno kito ki nongpynïaid jong kata ka shnong Thessaloni? Ki ong kine ki la pynkylla khongpong ïa ka pyrthei, ki la wan hangne ruh. Kine ki la pynkylla khongpong ïa ka pyrthei, ki la wan sha kane ka shnong jong ngi ruh da ka jingthmu ban pynkylla khongpong ïa ka pyrthei. Kata ka dei ka balang kaba nyngkong. Phi tip balei ba ka long kumta? Hapdeng ka pyrthei kaba eh, hapdeng ka jingïaleh, hynrei ka balang kaba nyngkong ka don beit tang kawei ka thong: ban leit ban ïalap ïa ka gospel hangno hangno bad shano shano ba ka balang ka leit, ka don ka jingpynkylla khongpong ïa ka shnong ka thaw, ïa ka synshar khadar sha kaba ka balang ka leit. Balei ba ka balang nyngkong ka long kumto kumba ka long? Dei namar ba ka don ïa kine ki mawnongrim. Kine ki mawnongrim jong ka balang kaba nyngkong, kiba pynlong ïa ka balang kaba nyngkong kumto kumba ka long. Ha kata ka pyrthei, ha kata ka ïa kaba ki nongshun ba bun jait ki leh, ki kem, ki pynshitom ïa kita ki Khristan, ki pynïap, ki bret ha krem jong ki sing, ki thang da ka ding, ki bret ha ka, ki teh bad ki thang ka ding, ki ong ha kata ki ong phareng at the stakes. Ki teh ïa u Khristan, ki thang im, bret ha krem jong ki sing, jong ki mrad. Hynrei hapdeng jong kaba kum kata, hapdeng katba kata ka ding ka nang rhem, ka mynsiem ruh ka nang pluh ban ïeng ban sakhi. Namar balei? Ba la seng nongrim ïa ka balang kaba nyngkong. Ha kine ki san tylli ki mawnongrim, ka long ka balang kaba duwai, ka long ka balang kaba ïalap, ka long ka balang kaba hikai, ka balang kaba ïaid ha ka bor ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ka long ka balang haba ka jingïeit ka jong U Blei ka teh song ïa ki khun ki dkhot jong ka balang. Kumno ki balang jong ngi mynta? Nga i ma, nga i shakri ba ym shuh ba ka balang ka leit sha ka pyrthei, hynrei ka pyrthei ka rung sha ka balang bad ka pynkylla khongpong ïa ki balang ha kine ki sngi ki por. Para bangeit, ki khun jong kane ka Lum Thyllung District, balang, ki longïing longsem bad ma phi ki dkhot shimet shimet kiba hapoh ka balang bad pud u sam jong kane ka district. Kaei ka thong jong phi shimet? Ïa nga ban im long u Khrist, ban ïap long jingmyntoi, ma nga bad ka ïing ngin shakri ïa U Trai. Bad ba ngin ïohsngew ba kiwei ki ong, kine kiba pynkylla khongpong ïa ka pyrthei ki la poi sha kane ka shnong jong ngi. Nga ngeit kata ka dei ban long ka thong jong ka jingim jong nga, jong ngi shimet, jong ki rympei ïing ki jong ngi bad jong ki balang ki jong ngi. Lada kine kim dei ki thong ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit, ngan ong ïa phi, lehnohei ka jinglong Khristan. Dei dei. Slow. Slow to dei. Ba ka long ka jingshisha ki para met, ki para mynsiem ki ba kordor. Poi sha ka bynta kaba ar. Ngi ong Nongphet Thong. Ka jingkylli kaba mih ka long, uei lane kaei kaba ngi dei ban shem ha u Nongphet Thong lane ka Nongphet Thong? Uei lane kaei kaba ngi dei ban shem, kaei kaba ngi dei ban ïohi, kaei kaba dei ban don ha u ne ka Nongphet Thong? Ka jingim Khristan. Para bangeit, bangeit. Haba pyrshang ban buh ïa kane, ban jubab ïa kane ka jingkylli, kaei kaba ngi dei ban ïohi ha u Nongphet Thong, ha ka Nongphet Thong, lane ha ki longïing longsem Khristan ne ki balang? Kaei kaba ngi dei ban ïohi? Lada ngi ong ba ka thong jong ngi ka ong, nga ban biang, ïa nga ban im long u Khrist, ban ïap long jingmyntoi. Bad ma nga bad ka ïing ngin shakri U Trai. Ngan leit sha ka pyrthei ban pynkylla khongpong ïa ka pyrthei. Para bangeit, kaei kaba ngi dei ban don? Kan kynmaw ïa ngi. Nga phai sha ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 13 haduh 17. Markos 12, 13 haduh 17. Kaba kito ki nong ki Pharisi, Sadusi bad ki nongbud jong u Herod kiba pyrshang ban buh dong buh nia ban kem ïa u Jisu. Ki ong, ngi tip ba me long uta u nonghikai babha. Ngi tip ba me long uta u bym ju, mo, u ba kren beit sha ka jingshisha. Ka Baibl ka ong ha ka Gospel ka jong u Markos, kine ki briew ki ong, ne, Sngap aïu kine ki Pharisi bad ki nongbud Herod ki ong ïa u Jisu. Ngi tip me long uba shisha. Mem ïoh ïano ïano ruh. Mem khmih ïa ka khmat ki briew. Mem hikai ïa ka lynti U Blei ha kaba shisha. Bad hadien kata, ynda ki la lap ïa u Jisu, ki buh ka jingkylli, Ko nonghikai, hato ka bit ne ban ai khajna ha u Kaisar? Ngin ai ne ngim ai? Ka Baibl ka ong, hynrei u, ka mut u Jisu, ba u ithuh ïa ka buit arsap jong ki, u la ong ha ki, Balei phi tynjuh ïa nga? Balei phi tynjuh ïa nga? Namar ki plet ba u dei U Blei uba tip ïa kaba kut naduh kaba sdang, uba ïohi ïa kaba shapoh duh jong ki. Bad u ong, Balei phi tynjuh ïa nga? Wallam ha nga ïa ka suka ba ngan ïohi. Ynda ki la wallam ïa ka suka, ong u Jisu, uba bun sien bun sien, haba u ïashem bad ki briew ki pyrshang ban tynjuh ïa u, ban buh dong buh nia da ki jingkylli ba bun jait, u Jisu bun sien pynshem, u ju bat ïa ki da ki jingkylli. Bad hangne ynda u ong, ka dur jong no bad ka jingthoh shalor ha kane ka suka? Kite ki la ong ha u, ka jong u Kaisar. Bad u Jisu u ïathuh, u ong ha ki, To ai ha u Kaisar ïa kaba dei ka jong u Kaisar, ha U Blei ïa kiei kiei ki jong U Blei. Para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, ka ktien ka jong U Blei ka pynshai na ka bynta jong nga jong phi, ba ïa nga bad ïa ngi lang baroh la thaw ha ka dur ka jong U Blei. Ïa nga bad ïa phi la thaw ha ka dur ka jong U Blei. Ka jingkylli ka long, haba ka pyrthei ka peit ïa nga bad ïa phi, ka ïohi ka dur mo jong U Jisu? Ka ïohi mo ka dur ka jong U Jisu? Ka dur kaba jemnud, ka dur kaba i pale, ka dur kaba i long jai jai. Mo? Bad kumta ter ter. Lada ka pyrthei ka peit ïa nga bad ïa phi, ka ïohi mo ka dur khmat kaba jemnud? Kane ka i ka dur khmat kaba i dukhi. Ka i mo i ka dur khmat kaba i palei mynsiem. Ne ka i ka dur khmat kaba i shu kyndit ba me don jingsuk. Para bangeit ba ïeit. Ka i mo i ka dur jong ka jingïeit lei ha nga bad ha phi. Ne ka i ban ka dur kaba ym long wat tang ban ïakren. Ngin ïeit ïa lade ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor. Ka dur jong no ngi kup. Namar lada ngi la don ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi, nga ong ïa phi, kumba ong u Paul, ngi long jingthaw. Kiei kiei baroh kiba don ki duk ki dong. Kiei kiei baroh ki jia long kiba thymmai. Nangta kum kita ki nong, u nongphet thong ne ki nongphet thong, ngi don mo i ka jinglong ka jong u Jisu. Ban sngewthuh ïa kata, ngi lah, nga kwah ban ïalam ïa ka jingmyntoi pyrkhat jong ngi sha kawei na ka pharshi ka jong u Jisu kaba ngin shem ha ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 25 haduh 37. Ngan pule, ngan shu ïathuh namar kane kaba ngi ïa tip ka baroh baroh, wat ka pyrthei ruh ka tip. Kaba kren shaphang uta u nong Samaria babha. Lada phi pule kata ka bynta, don uwei u briew. Une ruh uta u dei u riewsaid. U ïeng bad u tynjuh ïa u Jisu, u ong, Ko Nonghikai. Kynmaw ki Pharisi, ki riew jong u Herod ruh ki ong, Ko Nonghikai, aïu ngan leh ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? Ba kumta ter ter. Te nga kwah ban ïa peit ba kumno ba u Jisu u jubab da kaba u ïathuh ïa ka pharshi shaphang u nong Samaria. Ha kaba hangto ki don, long ba don uwei u briew, ong u Jisu, u wan hiar na Jerusalem ban leit sha Jerikho. Bad ha kata ka jingïaid lynti jong u na Jerusalem sha Jerikho, u la ngat ha ki kti jong ki nongtuh. Kaei ka thong jong u nongtuh? Kaei ka thong jong ki nongtuh, ki para bangeit? Nga ngeit ngi ïa tip u nongtuh u dei uei. Ki nongtuh dei kiei? Ka ktien phira jong u nongtuh ne ki nongtuh ka long, kaba dei jong ki ruh dei jong nga. Mo? Dei dei nongtuh dei ki. Kaba dei jong kitei ruh dei jong nga. Ngan leh katba lah, knieh beit, shim beit. Ba ka dei ba nga hap ban pynïap ruh pynïap beit. Kata ka dei ka thong jong u nongtuh. Ka kamram ka jong u nongtuh, ka jingim jong u nongtuh, ka nongtuh. Lane ki nongtuh kim don jingsalia ïano ïano ruh. Haba ki i kano kano kaba itynnad, kin leit beit ban knieh da ka bor, da kano kano ka lynti, kaba dei, kaba ym dei, kaba hok, kaba ym hok, ym don jingsalia. Tang ka thong ka long ba kaei kaei kaba dei ka jong ki ka dei ruh jong nga. Nga sheptieng ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, ba ka jingim jong ngi kum ki Khristan ruh ïoh don na pdeng jong ngi ruh. Ngi don kaba kum kata ka ktien phira ha ka jingim jong ngi, kaba ngim salia. Ka jong kiwei ruh shim beit. Mat ïa ïap shuh, dep shuh. Tang ba ka dei, ba kan dei ka kti jong nga, ba ngan long trai ma nga. Nangta ong shuh shuh u Jisu, hadien ong ba wan, mano, wan u lyngdoh, wan ruh u Lebi. Ïohsngew ïa ka jingud jong uta u briew uba la shah shoh shah dap, ba la pynmynsaw da ki nongtuh, kiba la knieh, kiba la tuh lut ïa kiei kiei baroh ki nongtuh. Ïohsngew ïa ka sur kaba ud, kaba ïam ïarap. Ki ïohsngew, ki leit, ynda peit hangtei, ani, ki phai noh. Noh. Namar balei? Ka theme lane ka ktien phira jong u lyngdoh lane u Lebi ka long, ka jong nga sah jong nga, jong phi sah jong phi. Phi bha, phi sniew, phi ïap, phi im, phi tip hi. Nga ngan tuklar ïa phi, phi wat tuklar ïa nga. Kata ka dei ka theme inphylla jong Lyngdoh bad Lippi. Ïa namar kata, to ba shah shoh, u mat ïa ïap shatei. Para bangeit, kumno ba nga bad phi, kumno ka jinglong jong nga bad jong phi? Sheptieng ïoh ngi ruh Lyngdoh Lippi te kiba don burom. Peit shabar te i biang. Hynrei ka jinglong kaba shu pyrkhat beit tang ïa lade. Kumno ma nga bad phi, kum u Khristan, kum ka Khristan, lane kum ki ïing ki sem, kum ka balang, ka sheptieng ïoh ngi don kaba kum kane ka jait jinglong. Nangta ong u Jisu ïa u nong Samaria, nong Samaria uba jia ryngkat ba ïaid lynti, u ïohsngew ïa ka jingud. Ynda u la leit, dap ka mynsiem. I sangsot bad i snei. U shim u sop u spaiñ, u theh da ka waiñ bad ka umphniang. Bad nangta u shim ïa uto u briew uba ha tmier jong ka jingïap. Buh ïa uto u briew halor jong ka kada, ïalade u ïaid da ka kjat. Ïalam sha ïing basa, sha ka jaka sumar, ong, shim de. Peit kane ka pisa. Sumar ïa une. Bad lada ka dang rula ngan sa wan ban siew biang. Para bangeit baroh, kaei ka ktien phylla, kaei ka motto jong u nong Samaria? Ka motto lane ka ktien phylla jong u nong Samaria ka long, kaei kaei kaba dei ka jong nga kan dei lang ka jong phi. Na ka bynta ban myntoi lang bad phi, ngi don mo ïa kaba kum kane ka jait jinglong, para bangeit baroh? Shimet, ki ïing ki sem ki jong ngi, ka balang ka jong ngi, ngi don mo kum kine ki jinglong ha kata ka jingïaphet thong ka jong ngi? Lada khlem kine ki jinglong kum ka jinglong ka jong u nong Samaria, ngan ong ïa phi, ngin ym poi shano shano. Ngin fail ha ka jingïaid lynti jong ngi kum u Khristan, kum ka Khristan, kum ki nongpeit Khristan lane kum ka balang kaba la seng nongrim ha kine ki dong ki thaiñ ki jong phi. Para bangeit, kum u nongphet thong, kum ka nongphet thong, sa kawei pat, kumno ha kaba ïadei bad kane ka ktien ka jong U Blei? Kumno ha kaba ïadei bad ka ktien ka jong U Blei? Hato ngi ïeit mo ïa ka ban pule ka ktien U Blei, ban puson ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pynlong doh pynlong snam ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ban pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei? San tylli ki P. Lada ngi kwah ban long u nongphet thong ka nongphet thong kiba janai, kiba tbit, kiba bit ban rung sha kata ka jingïamareh thong, lada khlem ka ktien ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, ngin hap bad ngin kylla. Namar ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 12, dkhot 11. Ong, te ki la jop noh kita namar ka snam u khun langbrot bad namar ka ktien ka jingphla. Ki la jop noh kita namar ka snam u khun langbrot bad namar ka ktien ka jingphla. Naduh ka Testament kaba rim ngi kynmaw U Blei u ong kumno ïa u Joshua, uba pynshimti ïa ka kam ban ïalong ïa ki khun Israel ban poi sha ka ri Kanaan. Wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur jong me. Naito men ïai pyrkhat ïa ka sngi ïa sngi, ba men im men leh bad kumta men roi men ban. Kita kine ki kyntien. Bad u Joshua namar kata ka daw u pule, u puson, u pyrkhat, u pynlong doh pynlong snam bad u pyntreikam ïa ka. Bad dei namar kata ka daw u ong, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Para bangeit baroh, kum u nongphet bad ka nongphet thong, kumno ha ka jingduwai? Hato ngi don mo ka jingim kaba ngi pynlut ka por ban ïasyllok bad U Trai? U Jisu, ki para bangeit baroh, lada ngi phai Kum u nongphet thong ha kane ka pyrthei. Kynmaw Jisu na bneng u wan sha kane ka pyrthei. Bad u ruh u don ha kata ka jingphet thong. Bad ha ka jingphet thong ka jong u Jisu u sngewthuh ba ngan lah ban long u nongphet thong uba bit, uba jop. U Jisu u tip ïa kane. Nalor ka ktien ka jong U Blei, ka jingduwai dei kawei. Dei namar kata ka daw ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Hashwa ban leit ïalap u Jisu u duwai. Hashwa ban pynkhuid u pang ñiangthohlieh, hadien u pynkhuid u pang ñiangthohlieh, u Jisu u duwai. Shuwa ban leh kam ba ban bsa ïa ki hajar, u Jisu u duwai. Shuwa ban jied ïa ki synran, Jisu u duwai. Sa peit ki bun ki bynta ka ktien jong U Blei. Shuwa ka jingïap ruh u Jisu u duwai. Dei namar kata ka daw u lah ban pyndep ïa ka jingphet thong ka jong u. Kumno ki synran jong u Jisu pat? Katba dang don u Kynrad bad ki te, da u Jisu to sih, kyrshan lang ïa nga ha ka jingduwai. Ngam lah te tang marwei, ka khia than kane ka jingkit. Khot ïa u Petros, u Ïoannis, mo, ki te kiba hajan hajan. Ale sih ïa kyrshan lang, ïa duwai lang. Kaei kaba jia? Kito ki ïohthiah lyngngai. Bad dei haba ki ïohthiah lyngngai, kaei kaba jia? Ynda la kem ïa u Kynrad jong ki. Ong ei mem dei utu ba don bad Jisu, u Petros, ngam ithuh. Lai sien u len ïa u Jisu u Petros. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba ynda u Jisu um don shuh ha pdeng jong ki. Lada ngi pule Ki Kam ki Apostol, ngin shem ïa kine ki jingshisha bad ki synran ki jong u Jisu. Ha kamra bahaneng 10 sngi ki pynlut ka por ban duwai. Mih na ka kamra bahaneng. Kaei kaba jia? Kam ba ki jia. Hadien ba ki duwai, Mynsiem Bakhuid u wan ban pynkup ïa ki da ka bor. Hadien ba ki duwai, ki dak jong ka jingphylla ki jia. Hadien ba duwai, kynmaw, ei ka Baibl ka ïathuh ba ki kyntri na ki kti ki jong u Petros ki shu hap haba la teh la khun u ha byndi. Bad haba shuwa ban jied ïa ki missionary, mane kita kiban bteng ïa ka kam, ki synran jong u Jisu ki duwai. Lada ngam bakla, ha ki 28 tylli ne 27 tylli ki lynnong, 28 tylli ki lynnong jong Ki Kam ki Apostol, ngin shem hangto 27 sien eh ba ïathuh ïa ngi ba ki synran ki jong u Jisu ki duwai. Ba dei namar kata ka daw ki lah, ki la pyntbit ïa lade kum ki nongphet thong. Kumno ma nga ma phi? Kumno ma nga ma phi ki parabangeit ba ïeit baroh? Haduh katno ngi pynlut ka por ban duwai? Haduh katno ngi pynlut ka por ban ïakren bad uta u nongpynim, u nongsiewspah jong ka jingpynduwai? Nga ngam tip, ngam lah ban jubab, tang ma phi lah ban jubab. Tang ba lada duna ha ka jingduwai, duna ban ïathait ban pule ka ktien ka jong U Blei, lane ka jinglong kim dei ka jinglong kumba don ha u nong Samaria. Bad kumjuh ruh, lada ngim sngewthuh ba ngi kup ïa ka dur ka jong u Jisu, parabangeit ki para mynsiem kiba kordor, ngi ka dei ka janmiet kaba sngew ban ong, ngi hap ban jied ïa lade. Lada ngi duna ha kano kano ka bynta, ka por ka dang don, kum u nongphet, kum ka nongphet, kum ka ïing, kum ka balang balang, ïarap ïa ngi u Kynrad Babha. Kaba lai bad kaba khadduh, namar ngi kren shaphang u nongphet thong bad ka nongphet thong. Hato don mo kiwei kiwei ruh kiba ïaphet thong? Don ne ym don de? Don ne ym don de? Don de. Ki don kiwei ruh kiba kum ma nga ma phi ruh, kiba don ha kata ka jingïaphet thong. Bad parabangeit ki para mynsiem kiba kordor, kane ka long ka jingshisha kaba nga kwah ba ngin kynmaw ba kum ki Khristan, kwah ban pynkynmaw ngi ba ngim dei ba ngi ïa compete para Khristan, em. Ngim dei ba ngi ïa khun ban poi sha ka thong para Khristan, em. Ngi don uwei pa uwei, kawei pa kawei ha kata ka jingphet thong ban poi, ban ïoh ban kheit ïa uta u soh jong kaba kut jong ka jingïaid lynti, kaba u Paul u ong, kata ka pansngiat kaba bud. Kynmaw ha kane ka jingïaphet thong, don ruh sa kiwei pat kiba don ruh ha kane ka jingïaphet thong. Bad ki dei kita kiba don sawdong jong nga jong phi, kiba la pynlong ïa u Paul haba u ïohsngew ïa ki Khristan kiba la dep ban hikai 18 ki bnai, ban hikai kumno ban im hapdeng kata ka pyrthei. Haba ïohsngew ba kita ki sdang ban hap, ki kyllon, ki la klet, ki don hapdeng ka jingtlot ka jingslai jong kata ka jingïaid lynti jong ki, ka jingphet thong ka jong ki, ka pynlong ïa u ban thoh ïa kane ka shithi, ban khot, ban pynkynmaw, ei ko ki Khristan ha Korinth, kynmaw, ka jingphet thong ka jong phi ka pher na kiwei pat. Kiwei ruh ki mareh, tangba kine kiwei ki pyrshang ruh kumno ban pynsangeh, ban pyntlot, ban ïalam bakla ïa ka jingïaid lynti ka jong phi. Dei namar kata ka daw ngi shem haduh ha kine ki sngi ki por, lehse kane ka janmiet kaba mynta, lada ngi ong ba nga long nongphet thong, ka jingim Khristan, ngi lang baroh hangne, ka jingkylli kaba mih ruh ka long, hato ngi dang ïaid noh na kito ki lain noh kiba la buh, ne ngi la poi shane shatai, ym tip shuh uno u lain jong ngi ruh. Mo, namar base ki don ki tracks kiba ngi hap ban ïaid na uto u track. Na u track 1 ym lah ban poi sha track 2, track 2 ym lah poi sha 3. Ngi hap ban buh beit ïa uto u lain uba la buh na bynta jong ngi. Kumno ngan ong ïa phi, ba ngin ïit para bangeit baroh bad ki para mynsiem kiba kordor, hato ngi dang don mo ha kata ka lynti kaba dei kaba beit, naduh ba ngi la sdang ïa ka jingphet thong jong ngi? Bad ha kajuh ka por, lada ngi ïit, ngi lah ban shem, lehse ngim lap shuh uto u lain, ngim tip shuh. Kaei ka daw? Nga ong ïa phi, don shibun bah ki daw kiba pynlong ïa u Khristan ban ïa u Khristan, ba na ka jingphet thong jong ki ban don hapdeng ka jingtlot, ka jingslai, ka jingsngewthait, ka jingsngewwad. Don ïoh lehse teng teng la sangeh ruh. Kaei ki daw? Don shibun ki daw kaba ka Baibl ka kren. Ngan shu shim nuksa iwei ar. Kawei na ki daw ka long haba ngi pynkheiñ ki hukum ki jong U Blei. Ngim ïaid katkum ki hukum ki aiñ ki jong U Blei. Kumba long Adam bad ka Im. Bad kawei ka hukum, hynrei kita ki pynkheiñ. Ki duh noh ïa kata ka burom Blei. La ban shop noh, hap ban disqualify noh ïa ki tang namar ba ki pynkheiñ ïa ki hukum ki jong U Blei. Bad nga ngeit bunsien bunsien ma ngi ngi ïa pynkheiñ ïa ki hukum ki jong U Blei. Nga ainguh ngi don U Blei jong ka jingïeit, ki para bangeit. Kam pher la ngi la shah disqualify, la sngew ani nga bym leh. Ka naduh ban rieh na U Blei kumba rieh u Adam. Ka naduh U Blei u ong, Adam, shano me don? Lehse kane ka janmiet ruh, une u juh U Blei ba ïohi ïa nga bad ïa phi, u ïohi ïa ngi kumba ngi long. La ngi dang don ne em ha kata ka lynti jong ka jingphet thong kum u Khristan, ne ngim don shuh? Sngew U Blei kane ka janmiet, uba ïohi ïa nga, uba ïohi ïa ngi lang, u wad ïa kaba kum kita. Kawei pat ka daw balei ba ngi tlot ngi swai ha kata ka jingphet thong, ngim lah te ban ïaid beit, ban tur shaphrang. Kawei na ki daw ka long ka jingbymkohnguh. Kaba ngi kynmaw ïa u shakri jong U Blei, Moses, uba la ïalam ïa kita ki khun Israel. Bad la poi ha kawei ka jaka ba ki ong, ani, ym don um hangne. U Blei u ong kumno ïa Moses? Ba Moses, shu kren ïa une u maw bad kan sa mih ka um. Moses u leh kumno? U donkam da u tiar. Shim ïa u dieng to bad ka jingdaw, tied ïa uto u maw. Arsien, une ban shisien ong ka Baibl. Arsien u tied u maw. U Blei u ong kren ïa u maw ban mih ka um. Moses pat bad ka jingdaw, bad ka jingbitar, sngap ïa une u paidbah ba khñium. Shim duh, dih duh, bom ïa uto u maw. Hooid, ka um ka mih. Hangtei kaba jia te, u duh ban poi ban ïuh kjat ha kane ka jingkular. U duh ban ïuh kjat ha kane ka ri jong ka jingkular. Tang namar ka jingbymkohnguh ka jong u ïa ki hukum ki jong U Blei. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba kum u Moses? Lada ma ngi ki para mynsiem kiba kordor, ka jingkohnguh ka kham lah shibun ban ïa ka jingkñia ka ktien ka jong. Te ngin ïeit lade haduh katno ba kata ka jingkhot ka jong U Trai ba ngin long ki sakhi ki jong u, ba ngin la leh ïa ka mon jong u. Sa kawei pat, bunsien ngin lap ka jingbymlah ban ap ka pynlong ïa ngi ba ngin duh ma ki. Kane ka wanrah shibun ki jingkynmaw ba ka la jia kumta ha ka Sara bad Abraham, kiba U Blei u la kular ïa ki ban long kpa ka kmie ka jaitbynriew. Hynrei 75 snem, shano shuh ban ïoh khun? Ka klet ba U Blei u la khot ïa ki na ki lad, na ki ri jong ki Ur. Bad hooid, Abraham la mih, ong u. Hynrei kaei kaba jia, ka Sara kaba ïohsngew ïa ki kular ki jong U Blei, kaba ym don kaei kaei kaba ym lah bad U Blei. Kane kam lah ap. Khot da kata ka shatri jong ka Hagar ban ïashong bad u lok jong ka u Abraham. Bad ka Hagar ka ïoh khun, u Ishmael. Bad kaei kaba jia, ka Baibl ka ong, hadien ba la kha ïa u Ishmael, te un long u briew kum u kata kha. Ka kti jong u kan long ban ïaleh ïa u briew baroh, bad ka kti u briew baroh kan ïaleh ïa u. Ngi i ïa ka jinglong jingman jong ka pyrthei. Dei namar kane ka daw, ki paralok Muslim, kat shaba ki don, ngam, ngi shem ïa kata. Kat shaba ki don, da ka burom ïa ki. Bun ki jingkynram, para ma ki ruh kim ïoh. Balei? Dei tang ka jingbymlah ap jong kane ka shakri ka jong U Trai. Mih katne ka kynrum kynram ha kylleng sawdong ka pyrthei. Ka dang mih baroh. Kumta ruh ha ka jingim jong ngi, bunsien bunsien ngim ju lah ban ap ïa ka bor ka jong U Trai. Te na kata ka daw U Blei u ai, u ai ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid ka long ban ai u Mynsiem ban ïa ban shah ap shah slem. Ngi donkam ïa ka bakhun ka thaw. Lada don na pdeng jong phi, hooid, phi la bakla, phai sha U Trai. Duwai ba U Blei un ai bor ïa phi, un pynkup phi da ka bor, ai phi ïa ka jingai ba kordor, ba phi lah ban ïaid nangne shakhmat ban ïoh ïa kata ka bor. Long kata long jaka kata jaka ban long kiba kloi ban ïaid ap ïa ka bor ka jong U Trai. Sa kawei pat ruh ngi kynmaw ba ka ktien ka jong U Blei, balei ba bunsien bunsien ha ka jingphet thong ka jong ngi ngim lah ban pyndep ïa kata. Ka daw ka long, bunsien ngin shem ka jingbymshaniah lane ka jingbymleh. Ki khun Israel ha ka por ba ki dei ban mih kumto na u lum Horeb ba don Sinai ban poi shato shapoh Kadesh Barnea kaba don ha khap bad ka ri ka jingkular. Ka dei ka jingïaid lynti ba dang 11 sngi. Nga nud ban ong kata, ngi dei tang shisngi ha ki juk mynta da ka kali. Namar nga la poi sha ka jaka. Tang hapoh shisngi la poi. Hynrei kaei kaba jia, ki khun Israel kim shym don kata ka jingngeit bad ka jingshaniah ha uta U Blei uba la leh shibun ki kambah ha ki por kiba kham mynshuwa ban pyllait ïa ki na ka kti ka jong u Pharaoh na ka ri Egypt, na ka ri jong ka jinglong tyrau. U la sei ïa ki, u la pyllait ïa ki. Kim lah, kim don kata ka mynsiem ban ngeit. Lane ka jingshaniah ha U Blei ka dei kaba jia. Ha ka jaka ban poi ban shim por tang 11 sngi, shim por haduh 40 tylli ki snem ban poi sha kata ka ri jong ka jingkular. Kynmaw ki para bangeit baroh, ma nga ma phi ruh, dei U Blei uba la jied ïa nga bad ïa phi ban khot ba ngi long ki jong u. Para bangeit baroh, ha ka jingïaid lynti ka jingphet thong jong nga jong phi, sheptieng ïoh ma ngi ruh kumta. Tlot ka jingngeit, ngim don ka jingshaniah ha U Blei. Bad bunsien bunsien ngi sdang ban leh ïa kiei kiei da lade. Don ka jingma para bangeit baroh. Sa kawei pat, balei ngim, kiei kita kiba ïaleh ïa ngi ka jing, mo, ban poi sha kata ka thong. Ka dei ruh kata ka jingbym lah ban klet noh ïa kiei kiei kiba rim. Ka jong U Blei ka ong, kiei kiei kiba rim wat kynmaw, kiei mynshuwa, mo, wat pyrkhat. Ha khmih ngan leh kiei kiei kiba thymmai. Ha ka kitab ka jong u Isaïah. Ei, kaba ngi kynmaw hangne, ka lok ka jong u Lot, ka lok ka jong u Lot, shuwa ba U Blei un thang ïa ka Sodom bad ka Gomorrah ban pynjot ïa ka, kaba mih ryngkat bad u lok, u lok jong ka, u Lot. Hynrei u kynmaw shu phai ïa ka jingpynïap. Para bangeit baroh, shisien hi ba ngi don ha ka jingphet thong, wat shah ba kum kine kin trei ha ka jingim jong phi bad jong nga. Para bangeit baroh, ki jingïaleh ki don. Kine ki bor jong ka pyrthei ki ïaleh ïa ka jingim jong phi bad jong nga. Man la ka khyllipmat haba ngi pyrshang ban ïaid ïa ka lynti ka jong U Trai ha kane ka jingphet thong kum u Khristan bad ka Khristan, ha ka jingim Khristan. Kynmaw, la sei ïa ngi, la siewspah, la pyllait ïa nga bad ïa phi. Kaba sah ïa nga bad ïa phi ka long ban ïaid ïa ka lynti ka jong U Trai, ban ïaid ïa ka lynti ka diengphna, ban ïaid ïa ka lynti u Kalbari. Bad ban pynkhreh, ba ngin ïoh, ynda kut jingïaid lynti jong nga jong phi, ba ngin ïoh kein ïa kata ka pansngiat ka bym put. Em ka pansngiat kaba put kumba kiwei kiwei ruh kata, da kaba pyrshang ban ïaleh ïa nga bad ïa phi. Hynrei ma nga bad ma phi, ka thong ka jong nga jong phi, ha kaba kut jong ka jing, mo, jingphet thong jong nga jong phi, to ngin thrang bad ngin angnud ba ngin ïoh biang ïa kata ka pansngiat ka bym put. Kaba u Paul u ong ïa ki kyntien, sngap shuwa ban shong. Nga namar kata nga phet kumta keiñ, ym kumba da kaba artatien, kumba nga ïatynrah, ym kumba shu kai ïa ka suiñ, hynrei nga pynshitom khop ïa la ka met. Namar u dei u nongphet. U ong, nga pynshitom khop ïa la ka met, nga ïalam mraw ïa ka, ïoh ba kumno da kumno, ynda lah ïalap ha kiwei, ngan jia long ïa lade uba la kyntait noh. Para bangeit baroh, haba nga pyrkhat ïa kine ki kyntien, nga ngeit imat u Paul kynmaw ïa u Moses, mo, uba la ïalam te. Hynrei tang namar iwei i jingbakla, ka la biang ba u miss ïa ka ri jong ka jingkular. Ka long kumta ki para bangeit baroh. Namar ha kaba kut jong ka jingïaid lynti jong phi bad jong nga, lada ngi la duh ïa ka bneng, ngin ym duh ïa ka dujok. Lada ngi duh ïa ka dujok, ïa ka bneng ka mut la thikna. Namar dei tang kine ki artylli ki bym jukut. Ha kaba kut jong ka jingïaid lynti pilgrim jong nga bad jong phi ha kane ka pyrthei, kaba long ngi long tang kum ka sumie ha kane ka pyrthei. Ngi long tang kum u phlang kum, oh, ha kane ka pyrthei ngi long tang kum ki pilgrim ha kane ka pyrthei. Tang shipor ngi don. Ba kane ka pyrthei kaba ngi don ka long kam dei ka ïing shong eh jong ngi. Long tang kum ka ïing trep ngi shong shipor. Kano ka por ngi hap ban ïehnoh ïa ka. Ban ngi la ïehnoh ïa ka, hangno bym jukut jong ngi kan long. Para bangeit, para mynsiem kiba kordor, kane ka long ka khubor lyngba kane ka subject kaba ka balang ka la buh, ka jingphet thong ka jingim Khristan. Nga ïeit ha phi ki para bangeit kiba ïeit. Ba ngin puson ïa kine ki jingshisha bad ïa kiei kiei baroh kiba nga la pashat ha ki jingmut jingpyrkhat jong phi. Kaei ka thong jong phi bad jong nga? Shimet ka ïing ka sem kum ka baroh. Ba na kata ka jingphet thong, hato ngi long mo kiba don, kiba bit nam ha ka liang kum ka dur ka dar ka jong U Jisu, ka jinglong ka jong U Jisu, kiba skhem ha ka ktien, kiba don ka jingïasyllok kaba jan bad U Blei ka jingkyrkhu. Hooid, ha ka jingphet thong ka jong ngi don kiwei kiwei ruh kiba pyrshang ban tan ïa nga ïa phi, ban pynsangeh pynsuki, ban ïalam bakla. Para bangeit baroh ki don ki bor ki ïaleh, hynrei haba ngi skhem bad ka ktien, haba ngi don ïa uta u nongpynim jong ngi, uba hapoh jong ngi, ong ka ktien, kham khraw ban ïa ba shabar, ngan ong ïa phi, ngi long kumba long u Paul. Paul, ngi kynmaw, shah ban kynmaw te ngi bynta ba khadduh, ba shuwa kaba kut jong ka jingïaid lynti jong u, ïa kaei kaba u Paul u thoh sha u student jong u Timothy. 2 Timothy ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7. Nga la ïaleh ïa kata ka jingïaleh babha. Nga la pyndep ïa la ka jingphet. Nga la ri ïa ka jingngeit. Naduh mynta ïa nga la buh ïa kata ka pansngiat jong ka hok. Para bangeit baroh, kumno ma nga bad ma phi? Kumno ma nga bad ma phi? Nga ïeit ïa phi ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, ban jubab ïa kine ki jingkylli. Hynrei shuwa ba kane ka district kaba 39 kan kut noh, bad shuwa ba ngin jam sha kata ka district kaba 40, to ngin mih na kane ka jingïasyllok kaba thiang bad u Kynrad na kane ka shnong Mawkriah. Bad ngin leit phai sha ki ïing ki sem jong ngi, sha ki balang ki jong ngi, sha ki imlang sahlang ki jong ngi, sha ki kam ki duk ki jong ngi, naduh ka shai ka sngi. Ai ba ngin leit naduh kane ka janmiet da ka jingkut jingmut noh. Trai, kumba ong u Paul, ka thong jong nga ka long, ïa nga ban im long u Khrist, ban ïap long jingmutdur. Kum ka ïing, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri U Trai. Bad kum ka balang, kan long ka balang kaba leit sha ka pyrthei ban pynkylla khongpong ïa ka pyrthei. Ngin leit ruh da ka dur ka jong U Jisu. Ka jinglong ka jong U Jisu, jinglong kaba dap da ka jingïeit ka jingisynei, kaba ïalade ban duh na ka bynta ban im kito kiba donkam. Ngin leit ryngkat ryngkat bad ka ktien ka jong U Blei. Ngin leit ryngkat ryngkat bad ka jingduwai ka jingïasyllok bad U Kpa jong ngi ba ha bneng. Oh, ha kata ka jingphet ki nongshun bapun kin ïaleh ïa ngi. Hynrei ngin jop namar ba ngi don ïa uta uba la jop na ka bynta jong ngi. Ngi la dem ki khlieh jong ngi ha kane ka por, ki para bangeit baroh. Ba katba ngi nang dem ki khlieh ki jong ngi, ba ngin mih nangne ryngkat bad ka jingkut jingmut ban ong, kito ki para mynsiem kiba kordor, kiba sngewthuh, ba sngewthuh ki donkam ban ïeng joit, ban bteng ïa ka jingïaid lynti ka jong phi. Ba na pdeng jong phi, phi sngewtlot, phi sngewswai. Duwai ba kane ka por kan long ka Blei u ai bor ïa phi, ba phin ïoh ïa ka jingshem mynsiem kaba thymmai ban mih na kane ka jingshakri ïa u nongpynim bakhraw jong ngi. U briew uba thymmai, ka briew kaba thymmai, kaba don ka jingkut jingmut kaba skhem, ka thong ban shakri, ban sakhi ïa U Trai hangno hangno ba phi don. Para bangeit baroh, ha kane ka khyrnit jong kane ka por, lada don hapdeng jong ngi kiba sngewthuh shisha ba ka jingim ka jong phi kum uta u nongphet thong, ka nongphet thong ha ka jingim Khristan jong phi, phi la fail ha khmat jong uta u nongpynim, ha khmat jong U Jisu uba ïohi ïa phi kumba phi long. Ai ba kane kan long ka janmiet jong ka jingpynthymmai. Bad kaei ba phi lah ban leh ka long, nga ong ha kane ka por, na kato ka jaka ba phi shong, phi lah ban shu rah ki kti ki jong phi. Tang ba ka dap ka long, Jisu ïathuh ïa nga. Lada long kum kita, shu lah ki ktien, ngan ym ktien. Shu lah ki ktien ki jaka ba ki shong. U dang, Blei kyrkhu, Blei kyrkhu, Blei kyrkhu i samla, Blei kyrkhu, Blei kyrkhu. Shen shadien. Nang don shuh, Blei kyrkhu. Nang don shuh sha shapoh ngam ïohi. U Blei kyrkhu kat kiba lah ban ïohi. Ma nga ba ïohi da u Trai te ïohi bad phi. Phi tip ha phi lah, phi lah sha u Jisu. Uba ïarap ïa phi. U Blei kyrkhu ïa phi, to ïa ïeng lang kane ka por. Ngi ïa theh ki dohnud ki jong ngi ha khmat jong u Trai. U nai bor ïa nga bad ïa phi. Ba ngin lah ban long shisha ki nongphet thong ha ka jingim Khristan kiba jop ha man ki niam baroh. Tang ïa ïeng lang, ngin ïa buh lang ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai lang mo ha kane ka por. A U Blei jong ngi bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, nga wan ha jan jong me A Blei ba ïeit ha kane ka janmiet. Ban ainguh ïa me ko Pa ba ïeit na ka bynta kane ka por kaba kordor kaba me dang pynïoh ha ngi ko Trai. Ki khun kiba siewspah jong me, kiba la fail pat ïa me ko Kynrad. Da ka jinglong jingim ka jong ngi, da ki ktien ki thylliej jong ngi, ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Namar ba ngim tip ïa kata ka, hei, kata ka thong. Hei Trai, ha kane ka janmiet, lyngba ka ktien kaba im jong me, kaba me A Trai me kren ha kane ka janmiet A Blei ba ïeit. Nga ainguh ïa me ko Kynrad kat kane ka mynsiem kaba kordor. Kiba sngewthuh ba ki donkam, ba ki la fail ïa me ko Kynrad. Kaba kim ka jingim jong ki ha kane ka por kan long ka jingim.